5 gol 6-8 ka Brazil ha ka jingïalehkai paralok pyrshah ïa ka Korea Republic. Nga pdiangsngewbha ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ka video ha kane ka channel. Ha kane ka jingïalehkai paralok, ka Brazil naduh ka por ba la shimti da u coach barim ka Real Madrid u Carlo Ancelotti ka la lah ban ïalehkai bha ha kine ki khyndiat bnai. Bad ha kane ka jingïalehkai paralok pyrshah ïa ka Korea Republic, ka Brazil ka la lah ban ïalehkai bha da kaba tang ha ka last step ka la lah ban pynkhih ar gol, kata ka gol na u Estevao ha ka minit kaba 13 bad sa ka gol na u Rodrygo ha ka minit ba 41. Bad haba wan bteng ha ka kylla miet, ka Brazil ka dang lah hi ban ïalehkai bha da kaba tang hapoh 47 minit ka Brazil ka la lah ban pynkhih biang ïa ka jar lyngba u Estevao. Bud biang sa ka gol na u Rodrygo ha ka minit kaba 49. Bad ïa ka gol ba san la thep da u Vinicius ha ka minit kaba 77. Bad ka jingïalehkai ka la kut da 5 la 0. Mynta ngin phai pat ha ka jingïalehkai ïaknieh rung FIFA World Cup ha dewbah Europe. Ha ka jingïalehkai ka Northern Ireland pyrshah ïa ka Slovakia, pynlem ka Northern Ireland da 2 la 0. Kawei pat ka jingïalehkai kata ka Germany pyrshah ïa ka Luxembourg, pynlem ka Germany da 4 la 0. Kawei pat ka jingïalehkai ka Kosovo pyrshah ïa ka Slovenia ka la kut da jingïakhaid da 0 la 0. Ha kawei pat ka jingïalehkai kata ka Sweden pyrshah ïa ka Switzerland, pynlem ka Switzerland ïa ka Sweden da 2 la 0. Ha kawei pat ka jingïalehkai kata ka Iceland pyrshah ïa ka Ukraine, pynlem ka Ukraine da 5 la 3. Ha kawei pat ka jingïalehkai kata ka France pyrshah ïa ka Azerbaijan, pynlem ka France da 3 la 0. Ha kawei pat ka jingïalehkai kata ka Belgium pyrshah ïa ka North Macedonia ka la kut da jingïakhaid da 0 la 0. Ha kawei pat ka jingïalehkai paralok kata ka Argentina pyrshah ïa ka Venezuela, ka Argentina ka la pynlem ïa ka Venezuela da 1 la 0. Te paralok, ïa mynta ka sngi tang kine ki khubor sport. Lada phi sngewtynnat ban sngap ïa ka video ha kane ka channel, wat klet ban subscribe bad kumjuh ruh kum ka dak ban support ïa kane ka channel. Khublei shibun.